Sa shisien khublei ïa phi baroh ha ka program Shi Pela Sha bad u Bah Commander Shangpliang. Mynta ka sngi ngi don ïa iwei na ki nongïashim bynta ha kane ka program. Te ngi lah ban ong ba i dei iba kham kyrpang, ba i dei i samla iba don sap. Ym tang ba i dei i nongrwai, mynta ka sngi ngi ïoh jingtip ba i dei ruh i nongthoh kot, i nongthoh ïa ki poetry. Te ngeit skhem ba ngin sa ïoh ban kylli kham bha na i. Te sa shisien khublei shibun i bai ka por ka jong phi. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Ivanisha Pathaw, nga shong nga sah hapoh Mawlai Kynton Bazar. Te nga dei iwei na pdeng ki nongrwai ha kane ka music video ka ban seni mo, ka Ale Baroh Ngin Shad. Bad kumjuh ruh i nongthoh ïa ka kot poetry kaba ngi tip kum ka Ki Sur na Shlem ka Dohnud. Te khyndiat, i ba phi lah ban ïathuh ïa ngi, phi dei i nongrwai, te khyndiat phi lah ban ïathuh ïa ngi naduh katno snem ka rta phi la sdang ban rwai? Khublei shibun Bah Commander ba phi la pdiang sngewbha ïa nga sha kane ka program jong phi, ka program kaba baroh baroh ki ju sngewtynnat ban peit lyngba ki YouTube channel. Te ka jingsdang jong nga ban rwai ka long lyngba ka show kaba ngi tip mo. Kaba phi ruh phi la don bynta kum uwei na pdeng ki state coordinator ha ka program, ha ka show kaba ngi khot ka North East Highway Star Voice Hunt 2011. Te naduh u snem 2011 haduh mynta ka la long 11 snem kynthih nga la ïaid lynti ha kane ka journey jong nga kum ka nongrwai mo. Te naduh u snem 2011 hi bad nga dang bteng haduh kat kine ki sngi ruh. Mut long ban wan ha ki rynsan kiba kham hajrong ka long dei naduh u snem 2000? Dei naduh u snem 2011. 11. Te ha por ba phi dang khynnah pat de phi ju rwai ne phi sdang beit hangto 2011? Nga sdang beit ban rwai ha u snem 2011, ha jingshisha ka por ba nga don ha skul ei ei ruh te ngam ju sngewtynnat ban rwai bad ngam ju rwai ruh ha skul. Te ki nonghikai bad ki paralok jong nga kiba ngi pule lang ha skul ki ju tip ïa nga kum iwei ba ju shad bha ha skul mo. Ki don ki Teachers Day, Children's Day, kino kino ki program kiba ngi don ha skul nga ju shim bynta kum iwei na pdeng ki nongshad. Bad ngam ju shem ruh ïa lade ba nga dei ba nga lah ban rwai ruh mo. Hynrei ita naduh u snem 2011 ba kiba ha ïing jong nga ki la sdang ban ïohi ïa kane ka sap kaba nga don. Mynta kane ka ju sdang ban rwai lyngba ha ka por ba ngi trei kam ïing. Lane ha ka por kaba ngi sah ïing bad kumta ter ter ki ju ïohsngew ïa nga ba nga ju rwai mo, marwei marwei kumto. Te ki ong ba ki sngew ba nga don sha ka sap ba ngan rwai. Te ki ai mynsiem ïa nga kiba ha ïing ha sem bad ki paralok ruh kumjuh. Te naduh kata ka por hi nga sa sdang ban ïaid lynti kum ka nongrwai. 2011, katno snem ka rta phi la don? Ha kato ka por 2011 nga dang ïoh 18 snem ka rta. 18 snem. Hooid. Okay. Te mano pat de ba long hadien ba kiba ha ïing sem jong phi ki ong ban rwai. Te lehse don mano mano pat de ba long ba inspire na pdeng ki nongrwai ba phi sa rwai ne? Ha ka por mynshuwa te nga ju sngewtynnat ha ban sngap ïa ki jingrwai jong ki nongrwai Khasi kiba bun mo. Naduh i nongrwai, naduh i Kong Helen Giri ruh nga ju sngewtynnat ban sngap ïa i. Nangta i Kong Catherine Pyngrope. Nangta kumjuh i Kong Adeline Khonglam. Hynrei iba nga ju sngewtynnat bha ban sngap bad ban kynud ïa ki jingrwai ka long ki jingrwai jong i Kong Adeline Khonglam. Kaei ka jingrwai jong Adeline Khonglam ba phi dang kynmaw? Ki jingrwai jong i ba ngi ju sngewtynnat ka long kato La Dukut U Saitylai, nangta Mei Jong Nga, nangta ka jingrwai kaba pawnam bha jong i ka jingrwai Jngai Na La Ïing. Okay. Te ha une u 2011, kumno ka don ka jingïashim bynta jong phi ne? Hooid. Ka competition ne? Competition. Te phi poi kumno tu sha katu ka jingïakob? Ha katu ka competition ruh ki la don bun tylli ki round mo, naduh ki audition, naduh ki screening round, first round, second round, quarter final, semi final, bad tad haduh ka final nga poi ïa kane ka show mo. Te bad haduh ba ngan da ïoh kheit ïoh soh jong ka jingjop kum kawei na ki nongjop ba nyngkong ruh ha ka North East Highway Star Voice Hunt. Okay. Te hadien kane ba phi la sdang ban rwai, ki don kino kino ki jingrwai original ki jong phi ba phi la shna hi ne ki dei tang kiba phi long phi sngewtynnat phi? Ki jingrwai original te ki la don, ki la don, ki don katto katne kiba ngam pat pynmih. Te mynta ka jingrwai original kaba ngan sa pynmih ïa ki kyntien jong ka jingrwai la shna hi da ma nga. Ki dei ka jingrwai Khasi folk song. Te ïa ka tune jong ka jingrwai la ai da i samla Ritre Lyngdoh. Te hynrei kane ka jingrwai kaba nga wan ha kane ka program jong phi pat, ka dei ka jingrwai kaba ïa ka tune jong kane ka jingrwai la leh da i samla Batei Thymmai Nongrum. Okay. Bad ïa ki kyntien jong ka jingrwai la leh da i Bah J.D. Maru. Okay, ka kyrteng kane ka jingrwai? Kane ka jingrwai ngi ai kyrteng Ale Baroh Ngin Shad. Okay, mut kumba phi sngewtynnat ban shad, te phi ruh phi thaw da ka jingrwai shad. Hooid, kumta hi. Okay. Te ki la dep ban ring ïa kane ka jingrwai? Ngi la dep lut na dong sha dong. Te sa tang ngin shu pyllait paidbah ruh ïa ka ha ka 14 tarik u bnai Jymmang, ha u snem, mynta u snem. Okay. Ha kane ka jingrwai ki don ki jingshad ne? Hooid, ha kine ki, ïa, ha ka jingshisha kaba sngewtynnat haba ïadei bad kane ka jingrwai ka long ba nga la ïatrei bad bun ngut ki briew ha kane ka jingrwai kaban shu pynmih mo. Te nga la ïatrei ruh bad i samla Dapali Warjri, iwei na pdeng ki choreographer iba pawnam bha hapoh ka state jong ngi. Te nga la shu aiti beit ïa i. Te ki don bun jait ki kynja jingshad hapoh jong kane ka jingrwai. Bad kito baroh ki khynnah kiba shad ha katu ka jingrwai ki dei ki khynnah napoh Lena Academy, kaba dei ka academy jong i samla Dapali Warjri. Okay. Te mano ba la ring dur ba dei? Oh, ïa kane ka jingrwai la ring dur da i samla Elvis Thabah bad ka kynhun ka jong i, arngut laingut ki don. Tangba iba peit bha mo i dei i samla Elvis Thabah. Okay. Te phi mynta iba phi shu, kumba phi sngewtynnat, lehse phi don kane ka jingsngewtynnat ban rwai, te phi don beit tang ha kane ka kam rwai ne phi, ki jingpule jong phi ha kano rukom phi la pyndep ki jingpule kumno? Nga la pyndep ïa ka master degree jong ka social work, MSW. Okay. Te nga trei ruh mynta kum i manager hapoh Meghalaya Basin Management Agency. Te mynta nga dang ïakhun ruh ban leh ïa ka PhD mo. Ba ïadei bad kane ka social work ka subject kaba nga ju sngewtynnat. Okay. Baroh ki kam rwai bad kita ruh. Kitbok ïa phi ba phin jop ha kane ka thong ka jong phi. Te mynta iba ba phi la trei mynta, kaei pat kaba pynlong ïa phi ba phin shna ki jingrwai, ban pynmih ïa ki jingrwai, yn phi bun kam ne, lehse hapoh office ba phi trei? Ha office te ngi bun kam shisha ngim lah mo, namar ba ka office timing jong ngi, ka por jong ka jingtrei kam jong ngi ka dei 10 haduh 5. Tangba ngim lah pat ban ong kumta namar teng teng ngi trei haduh 6, 7, 8 baje ruh. Tangba ngam lah pat ruh ban shu ïeh noh shadien ïa ka jingrwai, namar ka jingrwai ka dei kaei kaei kaba ha ka por kaba sngewsih ne sngewbha ruh ngi ju sngap, ngi ju sngap ïa ka jingrwai, lane nga ju rwai, nga ju pyndonkam ïa ka por kaba nga lait mo ha kaba ngan rwai. Te ka long noh kumta, ngam lah ban ïeh shadien ïa ka jingsngewtynnat jong nga mo, te nga pynïaid ryngkat ryngkat ha ka por ba nga ïoh por. Te sngewtynnat iba, ba phi dang trei ïa ka kam kaba phi, lehse ba phi sngewtynnat phi dang bteng haduh mynta. Te phi ong ïa kane ka jingrwai yn sa pyllait iba ha ka 4 tarik u? 14 tarik u bnai Jymmang. Bnai Jymmang. Bnai Jymmang ne? Bnai Jymmang. Okay. Te khyndiat, hapdeng kine ki lynti ïaid jong phi ba phi sngewtynnat ha kaba ïadei bad kane ka rwai ka siaw ka put ka tem. Te ngi ïoh jingtip ruh ba phi long ruh i nongthoh kot mo? Ka pyrshang. Te hooid, ha kato ka sngi ba ngin pyllait kane ka jingrwai, ngin pyllait paidbah ïa ka kot kaba, ïa kane ka kot la bei tyngka da ka tnat jong ka Arts and Culture mo, jong ka sorkar jylla jong ngi, sorkar Meghalaya. Te nga la ïoh ïa ka pisa na ki. Te ka la don palat ruh ka jinglut ïa kaba nga ïoh jingïarap, hynrei ka jingïarap kaba nga ïoh na ka tnat Arts and Culture ka ïarap shibun ïa nga. Ha kaba nga la lah ban seng madan ïa kiei kiei ki jingmut jingpyrkhat kiba don hapoh jong nga mo, ba ngan pynwandur ïa ki ha ka dur jong ki poetry. Okay. Te ïa ha kaba ïadei bad kane ka kam ban thoh ïa ki kot pat de, kumno ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kaei ba pynlong ïa phi ba phin thoh ïa ki poetry, don mano mano ba ju ai mynsiem ïa phi ne kaei ba pynlong ïa phi ban thoh ïa kane ka kot na ki poetry? Ha jingshisha, ban thoh ïa ka poetry nga tharai kane ka sap ka wan ïa i mei jong nga. Namar i mei jong nga i dei iwei na pdeng kiba shet smat ha ban thoh poetry. Tangba ha kito ki por pat lehse kam pat long kum mynta mo ba ngi lah ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba don. Te ka sap hi ban thoh poetry ka dei na i mei. Teng teng ki poetry kiba nga la thoh, wat kito ki poetry kiba ngan sa pynmih mynta hangto ruh, ki dei ki bun ki jingmut jingpyrkhat kiba pynktik ïa nga mo ba ngan thoh da ka jingai jingmut lem jong i. Te nga ïakynduh paralok ruh bad i kong Professor Streamlet Dkhar napoh NEHU department. Te i ai mynsiem shikatdei ïa nga. Ym dei tang ba i ai mynsiem ïa nga, hynrei i plie lad plie lynti ruh na ka bynta jong nga kumno ba ngan ïoh ïa kane ka lad jingïarap lyngba ka arts and culture. Te ha ka jingïadei bad ka jingthoh poetry jong nga ki la bun ki paralok ne ki bahaïing hasem kiba ai mynsiem ïa nga mo ba ngan ïaid shakhmat ïa kaei ka sap kaba nga don. Okay. Kiei ki bynta kiba kongsan kiba phi shim ha kine ki poetry, bad katno tylli ki don ki poetry ha kane ka kot jong phi? Ha kane ka poetry ki don, ha kane ka kot, ka kyrteng jong ka kot ka dei Ki Sur na Shlem ka Dohnud mo. Ha kane ka kot ngi don 25 tylli ki poetry. Te nga la sdang nyngkong eh da ka poetry haba ïadei bad i mei. Te kumta ka ïaid ïa ka jingeh jong i mei, nangta i pa, ki hynmen ki para, nangta ka mariang, nangta ka election, Nangta ka poetry haba ïadei bad i late Archbishop Dominic Jala. Nangta ki poetry ba ïadei bad ka Wah Umkhla. Te ki dang bun pat kiba ngam lah ban kynmaw ha kane ka por mynta. Khyndiat, haba phi mention ka Wah Umkhla, lehse ka wan na ka jingïeit ka mariang. Ka mariang. Te kaei ka jingïeit jong phi mynta haba ïadei bad kane ka Wah Umkhla? Kata ka long mynshuwa ha ka por ba i dang im i ba i ki jingthoh khana mo. Ba kumno ki ju sngewtynnat ban leit sha Wah Umkhla, lehse ban leit sum leit sait. Katno ka long kaba itynnat ki jingthoh khana ngi ba ki ju rah ïa ki kynot ki ju leit ban sait mo, namar ka ong ka dang long kaba khuid ïa kata kata. Hynrei ha ka por mynta pat ngi peit ïa ka Wah Umkhla katno ka i saitmet bad ka pynpang mynsiem ruh ïa kum kawei na pdeng ki samla kaba peit haba nga ïohi ïa ka Wah Umkhla nga ju ïaid lynti man ka sngi katno ka la jakhlia. Ym dei tang kata wat ki jing, kano kumno ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ruh mo haba ki bam ïa kino kino ki jingbam ruh nga la lap bun ïa kata. Haba ki bam ïa ki chips, ki bam ïa ki chewing gum, ki bam ïa ki chocolate, ki ju bret beit ïa ki snep shapoh Wah Umkhla. Dang dei tang Wah Umkhla ruh ha lynti Syngkien, tang kaba kut ki tuid hi sha wah mo. Te ka pynpang mynsiem ïa nga haduh katta katta. Te phin da lah pule ïa kato ka poetry ruh phin sa ïohi kumno ba nga ud nga nam shaphang ka jinglong jong ka Wah Umkhla mynta mo. Ha ka dur jong ka poetry kaba nga la thoh. Okay. Ka don kano kano ka, ha ka jingpeit jong phi ka don ka solution halor kane ka bynta? Hato ngi lah ban wanrah biang ïa kito ki juk kiba rim kumba phi ong ba ïa leit sait lyngknot mynta mo, lagi ban, ha jingshisha ban ong ban leit sait lyngknot te haduh mynta te ban da peit ïa ka um te ïoh shuh mo ban ong. Tangba te lehse lada ma ngi, lada ma nga bad ma ngi mo ba don hangne bad kiwei bad kiwei kiba peit ïa kane ka program. Lehse ngi don ïa ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingkylla da kaba ngi ai jinghikai shuwa, ym dei shabar, ym dei ha ïing, ïa ki khun ki kti, lane ïa ki hynmen ki para jong ngi ba ym dei ban bret pathar. Nga tharai lada ngi lah ban leh ïa kane ryngkat ka jingïarap jong ka sorkar bad kiba bun bah ki riew ïeit mariang mo. Te nga tharai kam pher, kam don hi kaei kaei kaba ngim lah ban leh. Ngi lah hi ban leh, hynrei kawei kaei kaba ngi hap ban pyrkhat pat ka long ba ngi hap ban sdang shuwa na lade, ka ngi nai ap ïa kiwei mo. Te khyndiat i ba ngin phai biang ha ba dei bad kane ka jingrwai ka jong phi. Phi, ha ki por kiba mynshuwa haba ngi pynmih ïa ki jingrwai, te lehse ngi ju ïoh ïa ki jingkyrshan na ki paidbah da kaba ki thied. Ha kito ki por ki ïatem na ka tape, cassette ïa kito. Nangta hadien ka wan kito ka juk jong ki CD. Te mynta pat de nga i kam da kham don shuh ka ïew lehse ban pynïaid ïew ïa kine. Te kaei ka jingthmu ka jong phi, ka long tang ba phin pynmih ban pyni ïa ka sap ka jong phi lane phi don ino i bynta ba i ban lah ban kamai khyndiat khynsoit na kane ka jingrwai? Haba nga thmu nyngkong duh ban pynmih ïa kane ka jingrwai te ka long beit kum shi bynta ba ngan pyndonkam ïa ka sap mo kaba nga la ïoh na U Blei. Te kaba ar pat de ka long ba namar kumba ngi tip ïa mynta ba ka jingdon jong kine ki YouTube channel. Kiba bun ki khynnah samla wat ha kane ka jylla ka jong ngi ruh ki la kamai shibun, ngi ïa peit ïa ka nuksa jong kiba bun ïa ki, lehse ngi ïa peit ïa ka nuksa ka mynta jong i director ba paw mo, i samla Kiki Garot. Ma i ruh lehse i la kamai shibun na ka YouTube channel. Te kiwei kiwei ruh kiba bun kiba la kamai. Te ka jingthmu jong nga hi ka long ba lada ki paidbah hi ki kyrshan lem ïa kane ka jingrwai jong nga, nga tharai lehse nga ruh ngan sa ïoh lad hi ban kamai khyndiat khynsoit mo, lehse ban ïa plie pat ïa kaei kaba nga la pynlut. Namar ki la bun bha ki jinglut ha kane ka video kane ba mynta. Te nga khmih lynti ruh nga pan sha nyngkong ka jingkyrshan na ki paralok parajor kiba ha ïing ha sem bad na ki paid ka briew Hynñiewtrep hi baroh kawei mo ba kin kyrshan lem ïa kane ka jingrwai Khasi music, Khasi video jong nga kaba ngan sa pynmih ïa ka channel. Namar lada tang iwei na pdeng jong ki ki subscribe ïa ka channel ruh kan sa long, lehse iwei na pdeng ki longïing kin subscribe ïa ka channel jong nga ruh kan sa long ka jingmyntoi kaba khraw ïa nga mo. Ha kaba lehse ngan sa nang lah ban pynmih ïa kiwei pat ki jingrwai ki ban sa dang wan. Te lada ki kwah ban peit ïa kine ki jingrwai hadien ka 14 tarik ki hap ban leit ha ka channel kumno? Lada ki kwah ban peit ïa kine ki jingrwai jong nga te kin sa hap ban type beit ïa ka kyrteng jong nga mo, ka kyrteng jong nga hapoh YouTube channel ka dei beit Evanisha Pathaw hi. Te ki tang shu peit bad ki tang shu click hapoh ka channel, hapoh tang shu type Evanisha Pathaw, te kan sa mih kane ka jingrwai hadien jong ka 14 tarik. Okay. Te ka mut ka platform kaba ngi lah ban ïoh revenue khyndiat khynsoit ka dei tang napoh ka YouTube. YouTube. Ka dei tang napoh YouTube hi haduh mynta bad katto katne ki rynsan kiba ngi leit ban rwai mo, lehse da ki dei kino kino ki program, la ka long jong ka program jong ka sorkar jylla ne ka program jong ki riew shimet ruh. Dei tang kita hi ki rynsan kiba pynim ïa ngi kum ki artist, kum ki nongrwai lane kum ki nongshah. Okay. Te ki don ki jingrwai kiba phi la ju rwai, nga sngew ka don ki jingrwai jingrwai an national, ka state anthem ne kaei ka jingrwai kaba kumno? Kane ka dei ka Meghalayan rendition of the national anthem mo. Ïa kane ka jingrwai nga la khot rwai nga da i samla Lamphang Syiem. I samla Lamphang Syiem ruh i sngew namar ba nalor ki jingrwai Khasi nga ju sngewtynnat ruh ban rwai kiwei pat ki jait jingrwai ha kiwei pat ki jait ktien. Te i samla Lamphang i la, let's say i la ibit ïa nga ha kato ka por ba ngan rwai kum iwei na pdeng i lead soprano ha kato ka jingrwai mo, ha kato ka Meghalayan rendition jong ka national anthem. Ka dei kum shi bynta ka jingrakhe jong ngi ïa ka jingdap 50 snem jong ka jylla jong ngi. Te phi don ban rwai ha kata ka? Hooid, nga don bynta ban rwai kum ka wei na pdeng soprano ha kato ka jingrwai. Katkum ka jingïohi jong phi mynta, ka don ka lawei na bynta kine ki para nongrwai kiba don ha kane ka sap ban rwai, bad lane kaei pat ka jingai jingmut jong phi ïa kine ki samla kiba don ïa kane ka sap ha ka rwai ka siaw? Kumba ka long mynta te ki samla ki la sdang im hi na ki jingrwai lane la ka long na ki film Khasi lane na ki album Khasi kiba mih na ka por sha ka por mo. Te ngi ai khublei, nga ai khublei shikatdei eh ki paid ki briew hi Hynñiewtrep bad kiwei ruh ki paid na kiwei pat ki jylla kiba kyrshan na ka por sha ka por ban ïarap ïa ngi ki artist khamtam eh ba dei ki local artist. Te nga sngew lada ka sorkar ka phai khmat lang sha ngi kum kine ki kynhun jong kine ki nongrwai, ki nongshah lane ki nongpynmih film, nga tharai ngin sa nang lah hi ban kiew hadien 10 snem lehse ngin sa ïohi kaei kaei kaba kham bha, kaba kham pynsngewtynnat bad kaban khring bad ai mynsiem ruh ïa ki samla kiba khlem kam khlem jam kiba don ïa ka sap ba kin wan shakhmat. Katkum ka jingïohi jong phi, kaei kawei na ki bynta lehse kaba ngi lah ban shisha ban kyntiew shaphrang lane ba ki samla kin ïoh shisha ban ong noh ban im ja na kane ka kam rwai. Ka don kano ka bynta kaba phi ïohi lane ka lah ban long na ka liang jong ka government ki policy lane ka lah ban long hooid ki jingkyrshan ki paidbah. Kaei ki, lehse ka jingïohi jong phi ba ngi lah shisha ban pynïaid shakhmat ïa kane ka sap kaba long ki baroh ki ïadon ïa. Ka sorkar kumba ka long mynta, ka sorkar naduh ki por lehse naduh ki por kat kaba nga la sdang ban kynmaw mo. Naduh ki snem 2006, 7, hapoh ba nga dang sdang leit skul. Hapoh ba nga dang leit skul ruh pynong nga ïohi ba ka sorkar jylla ka ju phai khmat bha sha ki nongrep, sha kito ki briew kiba leh ïa ki kam lajong. Te lada ka sorkar ka, nga sngewtynnat shikatdei ba ka sorkar ka don te ïa ka thong ban kyntiew ïa ki nongrep mo bad ïa kiwei kiwei bad kiba seng kam lajong. Te kan jin da la bha ïa ka sorkar ruh ba kan implement noh ïa kino kino ki, kan wan noh bad kino kino ki policy kiban kyrshan ïa ngi kum ki artist mo, naduh ïa ki nongshna film, nongrwai, nongshah bad kumta ter ter. Nga tharai lada kane ka wan haduh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla te kan jin da la bha ïa ngi. Bad kan jin da la long ka lad jingkyrkhu ïa ngi kum ki artist hi kein. Namar ka kumba ka long mynta lada ka sorkar ka lah ban phai khmat, ka lah ban ïarap ïa kiwei pat ki film Bollywood kiba wan naduh nabar te balei ïa ki jong la jong ngin kyntait mo. Te lada ka ai shuh buh mynta kumba ka long ha kine, ïa kine ka film Rock On kiba ki wan ban shoot shane shapoh Meghalaya mo, sha jylla jong ngi. Ka sorkar hapoh ka jingïalam jong i Doctor Mukul Sangma ka la ïarap bun bha. Te lada kane ka sorkar ba mynta kan ïarap ïa ngi katno te kan jin da la long. Shu buh lada ka sorkar ka ai 1 klur shi snem ruh katno tylli ki film la ïoh ban pynmih. Katno ngut ki samla ki ban ïoh bynta naduh ki cameraman, naduh ki briew kiba peit ïa ki lights, ki makeup artist, ki nong-ak bad kumta ter ter te. Ïa, phi la ju rwai ha ki jingrwai jong ki film? Ka jingrwai jong film, hooid, film Khasi kawei nga la rwai, ka kyrteng jong ka film ka dei Sahnud, bad ka kyrteng jong ka jingrwai kaba nga la rwai ka dei La Nusha. Ha kaba la pynmih da i director Disiang Nati napoh Mawsynram. Te kim pat pyllait ïa ka film haduh mynta. Okay. Kine ki nongrwai malu mala hapoh ka jylla ka jong ngi khamtam kine kiba long kham shakhmat tharai kumba katno shu antad da ki spah ne ki hajar ne ha kano kum ki don katkum ka jingsngewthuh jong phi long khamtam kiba la ïa mih ha rynsan kein. Kumba ka long mynta te kiba bun hi kiba la ïa mih sha ka rynsan bapher bapher mo. Hynrei haba ngi peit pat ha kane ka juk jong ngi mynta, ha kane ka por jong ngi mynta mo. Kum let's say ngi peit kum ïa i samla Lamphang Syiemlieh, nangta i Lily Adorlin Sawian. Bad kiwei kiwei pat ki nongrwai ngin la ïa kren ïa ki nongrwai kiba la kham rim. Kito te ki la ïoh bun, ki la mih pyrthei ïa ki bun ki rynsan. Hynrei haba ïadei bad kane ka rynsan mynta nga i ba kum i samla Jessie Lyngdoh, ito ruh i dei iwei na pdeng kiba la paw bha mo. Te bad kumta ter ter. Te kine nga tharai Lada ngi kumba nga ong ïa phi naduh mynta lada ngi ïoh ïa ka jingkyrshan kaba ym tang na ïing na sem lane na ki paralok parajor ne na ka sorkar bad na ki tnat trei mon sngewbha bapher bapher nga tharai kan jin da la, lehse kan jin da la bha ïa ngi baroh kan ban pynpaw shi paidbah ïa ka sap kaba ngi don kum ki khun Khasi mo. Okay. Kaei kawei ka jingrwai kaba phi, kaba shon bha ïa ka dohnud jong phi haduh mynta, na pdeng ki jingrwai ba phi la ju rwai, ka lah ban long ka jingrwai ba phi rwai ha ka jong kiwei, lane ka lah ban long ka jingrwai ba phi thaw hi. Kaei kawei ka jingrwai kaba long, kaba pynshon bha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, na pdeng ki jingrwai ba phi la ju ïa rwai. Ka jingrwai kaba nga ju sngewtynnat bha ban sngap ka dei ka folk song jong i Bah Berrywell Kyndiah. Ka jingrwai Ka Hok Kaba Tama. Haba nga sngap ïa katu ka jingrwai nga ju sngewtynnat bha bad nga la ju rwai ruh shisien arsien ha ki katto katne tylli ki program mo. Te kata hi ka dei kawei na pdeng ki jingrwai. Hynrei kiba bun ki jingrwai, ki jingrwai Ri Lum jong i Kong Kathleen Pyngrope. Okay. Ki jingrwai I Mei Jong Nga jong Adeline Khonglam ruh ka dei kawei na pdeng ki jingrwai kaba ktah bha kein. Te ka jingrwai, ka jingrwai folk song mo? Folk song ka jong i Bah Berrywell Kyndiah. Berrywell Kyndiah. Ki dei na ki kyntien ba phi sngewtynnat ne, ka dei na ki jingmut ne, ka dei na ki sngewtynnat bha, ki kit jingmut bha bad ka jingrwai ruh, ka tune jong ka jingrwai ruh ka long kaba long myllung haduh katta katta. Ka dei shaphang kaei ka jingrwai? Ka Hok Kaba Tam. Ka Hok Kaba Tam. Phi lah ban ai ïa ngi shi line ar line. Ngan, te ngan pyrshang kat kaba nga lah mo. Ka hok kaba tam ho ha kane ka pyrthei. Ka hok kaba tam ha kane ka pyrthei. Oh, ka hok kaba tam ha kane ka pyrthei te bun, ka chorus jong katu ka jingrwai ruh kaba da sngewtynnat mo. Da bishar ho, da sngewthuh ho, da long nga tharai phi la ïohsngew ïa kane ka jingrwai. Hooid, hooid. Okay. Te khyndiat ngin ïa, shuwa ba ngin poi sha ba kut ngin phai biang sha kane ka kot ka jong phi ne. Phi don kano kano ka, hooid kumne phi la kren shaphang ka wah Umkhra. Te hynrei kawei ka khubor kaba kham, kaba phi kwah ban ai lyngba kane ka kot ka jong phi, lehse kawei ka khubor kaba phi sngewkwah, lehse phi don nga tharai kano kano ka khubor ba phin phah, la ka long sha ka jaitbynriew ne sha kano kano kaba phi don ka khubor ne. Nga tharai phin da peit ïa ka cover jong kane ka kot mo na khmat. Phin ïohi ïa kane ka kot kumba ngan shu ong noh la design ïa kane ka kot da i samla Mario Pathaw. Okay. Te ïa kane ka kot i la design ha kata ka dur ba, let's say, ka don kawei ka dur jong ka briew kaba riam Khasi mo. Ha ryngkat bad, namar ba nga dei jait Pathaw. Te nga kwah hi ban kham pynpaw ïa ka jait ka khong la jong mo. Te i Mario i la buh ïa ki Pathaw suda to. Te bad kawei ka briew, bad kawei ka briew kaba riam Khasi mo. Te ka jingmut hi ka long ba ngi dei ban pynneh ïa la ka jong ka thymmei. Bad hapoh jong kane ka poetry kan sa don ruh kawei na ka poetry kaba 14 ne kaba 15, ka poetry kaba nga ïathoh, kaba nga thoh ha kaba ïadei bad ka riam ka beit jong ki khun Khasi. Okay, so phi kwah ban pynneh pynsah ïa ki. Pynneh pynsah ïa ki, ïa ka riam ka beit, ïa ki riti dustur mo. Okay. Te kaei ka jingïohi jong phi pat ha kane ka juk mynta jong kata ka riam ka beit? Ne hangno rukom ban pynneh pynsah, da kano ka lynti phi ong ban Long ka long kumne kan shu buh mynta ïa ka jong la jong, ngim ong ïa ka jong la jong ngi sarong mo bad ngi burom ruh ïa ka jong kiwei. Te ha kaba nga ong ba ngin pynneh ïa ka riam ka beit kam long lehse kum mynta nga ruh la dei hangne nga kham mon riam Khasi. Te tangba long ka jingong jong nga ba ngin pynneh ka long ba ngi dei ban buh ïa kine ki jait, ïa ki riam kiba dei bad ka riam Khasi la ka long ha ïing sem. Ngin thong la ka long sha ki ïing mane sha khawai dawai khamtam ba ïathoh mynta haba ngi peit lada ki briew ki lei ïathoh katkum ka jing ki briew ki ong ba oh la ïaid ka kren mo. Ki la ïa phong frock, ki la ïa phong dress hynrei nga sngew ba ka dang dei hi ngi ba ngin pyni te ïa ka riam ba ngin sem na ka dhara lane ba ngin kup da ka thoh riaw mo. Kumta kein mo, pynneh khnang ba lada ngi ngim pynneh kumno ngi khmih lynti ba ka pateng ka ban wan pat mo. Khamtam ba ngi leit, ba ngi leit ha ki program kum ki lad, ba ngi leit kum ka shad Weiking, ngi leit kum ka shad Nongkrem. Ba sngew ngi dei ban phong ïa ki riam ki beit Khasi kein. Okay. Te khamtam lehse haba don kine ki program kiba wan ki briew na sorkar, lehse na kiwei kiwei ki jylla. Nga la ju leit ban represent ïa ka state ryngkat bad i Professor Stringna Dkhar bad kiwei pat ki nongthoh poetry mo. Bad haba ngi leit sha kine ki program, ngi la wan shaduh shapoh Dhaka, Bangladesh. Okay. Ngi la wan shapoh Karnataka, nangta ngi la wan shapoh Tezpur, hooid, bad Calcutta dang bakla. Te haba ngi leit em, naduh na jngai ki briew ki la peit ïa ngi. Namar ngi la shu thaba beit thiah ki dhara, bad ki paila, bad ki thoh riaw. Mo ngi la rah, ngi rah beit ki jaiñ la jong te. Ngim, namar ki bun ki ba wan, ki wan kylleng kylleng ka state. Khamtam hapoh ba ngi leit sha Bangladesh ngan ïathuh ïa phi. Ki briew ki la ïa wan boi lut, namar ki pat ju ïohi ïa ka riam jong ngi, ki la ïa wan ktah ïa ki dhara, ki la wan ktah ïa ki thoh riaw, namar ki ong ba ka dei ka riam ba itynnad palat te. Te ngi sngew sarong kein ba ki briew shabar jong ka, let's say shabar jong ka jylla, wat shabar jong ka ri ruh mo, ki burom bad ki itynnad ïa ka riam jong ngi kein, ka long ka riam kaba don burom bad kaba sop ba skhem naduh khlieh haduh kjat. Okay. Te khyndiat, i Bah, lada phi kum na ka liang jong phi mo, kum kiwei na ki samla, hooid phi la ïoh ïa, ngi la sngewthuh ba phi la trei, la kata trei la kam jam trei, ba bun mynta ki samla ki don ka jingbym, lehse ki bym don ïa ka kam ka jam, hooid lehse ki don ïa ka sap. Kaei phi don ban ai mynsiem na bynta jong ki, wat lehse lada kim lah ban ïoh ïa ki kam sorkar, lada ki don pat ïa ka sap, la ka long ha ka rwai ka siaw, la ka long hano hano ki bynta kaba U Blei u ai ka sap ka talent ne. Ryngkat bad ka sap hi nga sngew ka jingpule ruh ka dei kawei. Namar haba ngi kwah ban ïakhun bad kiwei pat ki briew na kiwei pat ki jylla, nga sngew dei tang ka jingnang jingstad kaba lah ban pynpoi ïa ngi shakhmat mo. Namar lada phi don ïa ka jingnang jingstad, ka sap ruh ka ïaid ryngkat ryngkat. Kumba kan shu long noh mynta haba phi hap ban leit ban rwai sha kiwei ki rynsan, lehse kiba dei shabar jong ka jylla. Haba phi don ka jingnang jingstad, phi nang ban kren ïa ka ktien kaba la buh ïa ngi ba ngin kren mo, khamtam ba ngin leit shabar, lehse ngim nang ïa ka Hindi, hynrei ka Phareng ka la long ka official language mo, na ka bynta jong ngi baroh ka ktien ïa. Te nga sngew ryngkat ka jingnang jingstad hi dei ka dei kawei. Bad haba ïadei bad ka kam ka jam pat nga sngew ba ngim dei ban ap tang tang ïa ka kam sorkar kein. Ngi dei ban trei ïa kiwei kiwei ki kam, kano kano ka kam ka long ka kam kaba don burom. Lait noh kaba dei ka kam kaba, namar lada ngi trei ïa ka kam da ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid kaba suba, khlem da tuh, khlem da pynmong ïano ïano, bad khlem da bam sap, khlem da, kumta kein, khlem da bam noh ïa ka bhok jong kiwei mo, nga sngew ba ka dei ka kam kaba don burom kein. Te nga sngew ba nalor ka jingnang jingstad ngi dei ban pyrshang naduh kiwei kiwei pat ki kam kiba kat kaba ngi lah. Tangba tang kawei nga kwah ban ong ïa ki khynnah samla Khasi jong ngi namar ba nga i ba bun palat ki drop out mynta, kiba ïeh noh shiteng ïa ki jingpule. Kawei ka daw ka long na ka jingshongkha khynnah, ki la ïa pynduh briew noh ha ka por kaba dang khynnah palat, ka pynlong ïa ki ba kin ïeh noh ïa ki jingpule, ba kin hap ban sdang ban synshar noh ïa ka ïing ka sem mo. Hynrei haba kim bit kim biang ha ïing ka sdang ban mih pat kein ka jingïapait ïapra. Te lada ngim don ïa ka kam ka jam bad ka jingnang jingstad, ka jingïapait ïapra te kan wan beit. Bad haba ka jingïapait ïapra ka don, ka long ïing kam lah kein ban ïoh ïa ka jingshongsuk shongsaiñ mo. Te nga sngew kata hi ka khubor kaba nga kwah ban ai ïa ki para samla ba long katba long, to ïeng ha la ki jong ki kjat, ïaid ha ka hok, bad U Blei hi um ju ïeh noh ïa ngi. Bad ki bahaïing hasem ruh ki don ryngkat ban kyrshan lada phi leh ïa kaba bha. Ka jingkren jong phi ka long ba sngewtynnat, ngi sngew kumba phi la don ha kawei pat ka rynsan kumba long lehse phi la jam sha ka jinglong kmie long kpa. Te hynrei imat phi dang samla em? Te ka Nga dang marwei ho. Phi dang marwei. Te ba phi long ka dei ka jingïaid lynti nano ba phi ïohi ïa kine kiei kiei lehse kumba long. Ka dei ka jingïaid lynti jong nga, nga ïohi namar ba ha ka por ba nga dang pule shapoh Assam mo, ba nga leh ïa kane ka MSW. Nga i ba wat katto katne ki paralok jong nga ruh ki hap ban wan phai noh shiteng namar na ka daw ba ki la sngewthuh em, ki la ïoh briew noh te, kim lah ban continue ïa ka jingpule. Te mynta ka daw nga sngew ba katba dang pule te ka bha ïa ngi baroh ba ngin ym pat ïaid shakhmat mo, namar ka jingshongkha shongman khynnah te ka ktah lagi kine rong sha dong, ka ktah wat ïa ka jingkoit jingkhiah ruh. Te khadduh na phi i Bah, lehse phi lah ban don ïa kane ka khubor lane jingkyrpad na pdeng kumba phi ong mynne phi donkam ïa u nongkyrshan mo. Ha kaba ïadei bad kane ka kot, lehse ba phin sa like, la phin sa die ne kumno, la dei bad ïa kane ka YouTube kumba phi la ong, te ka khubor kaba khadduh na phi sha, lehse sha ki paidbah, ki nongkyrshan, la ka long ki YouTube, la ka long ban thied ïa kane ka kot. Te hano hano ka bynta kaba phi kwah ban ai khubor kaba khadduh. Te nyngkong nyngshap eh nga ai khublei ïa ki paidbah baroh hi namar ba naduh ba nga sdang ban rwai ki la sdang ban ïarap ïa nga mo, ha kaba da ka jingkyrshan jong ki nga la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka jingïakhun hapoh ka North East Rising Star. Te nga kyrmen ruh ba ha kane ka kynti ki paidbah khamtam eh ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei bad kiwei kiwei pat ba kin ïarap ban thied lem ïa kane ka kot, ka dei ka kot kaba lehse ynda phi la pule phin sa sngewtynnat shibun ha kiba bun ki mat puson kiba phin ïoh mo hapoh jong kito ki poetry. Te nga kwah ruh ban kyrpad ïa ki kein ba kumba ka long mynta baroh hi ngi bat ïa ki phone mo ha kti. Te ba phin sngewbha ban subscribe lem ïa ka channel jong nga, ka channel kaba nga ai kyrteng Evanisha Pathaw. ïa kane ka jingrwai yn sa mih, yn sa pynmih ha kata ka channel hi jong nga, i Vanisha Pathaw. Te nga kwah ïa phi ba kin subscribe ïa kane ka channel, ba kin peit ïa ka video, kin ai ïa ki mat, ïa ka comment jong ki ruh la ka long ka positive ne ka negative ruh nga kloi ban pdiang bun namar ba khlem ki negative comment ruh ngin ym lah ban kiew mo. Te nga kwah ban kyrpad ïa phi ba kin ïalap ban kyrshan lem da kaba subscribe, like bad comment ïa ki jingrwai. Bad nang ïai ai mynsiem ïa ngi namar kane kam dei tang kaba ngi sngewtynnat hynrei ka long ruh lehse ka lad ai kam ïa kiwei pat ki samla. Te tang katta hi, khublei shibun baroh ïa kito kiban sa peit ïa ka video jong nga bad kumjuh ruh ïa kito kiban sa subscribe mo, nga shim ïa kane ka lad ha kane ka rynsan kaba phi ai ïa nga ba ngan ai khublei ïa kine. Ïa ka kot pat de na i ki lah ban. Ïa ka kot ngin sa ai copy lang hapoh Singap Market ruh bad hapoh Khasi Book Stall ruh ngin sa mih buh hadien jong ka sngi ba ngin sa dep pyllait ïa. Okay. Te katto paralok ngi la poi sha kaba kut jong kane ka program. Te ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban ïa kynduh mynta ka sngi bad ngi la ïoh ban ïa kren bad i samla i Vanisha Pathaw. Te kumto kumba i la ai ïa ka jingkyrpad sha phi ki paidbah, ngi donkam shisha ïa ka jingkyrshan jong ki paidbah la ka long lyngba ki YouTube lane bad khamtam lehse ba mynta ine i samla i Vanisha i la leit sha ka rynsan na mynta ban thoh ïa kane ka kot, ngi skhem ba phin sa ïa thied bad phin sa ïa pule, ki don jingmut shisha, kawei na ki ba nga la ïoh ban ïa kren ha kaba ïadei bad kane ka poetry, ha kaba ïadei bad kane ka Wah Umkhrah. Shisha ka Wah Umkhrah ka long shisha kaba la pynpang lut ïa kiba bun ban ïohi ïa ka jingjaïing, ïa ka jingjaboh. Te hynrei ngi ngeit skhem ba da ka jingïatreilang bad da ka jingkitkhlieh jong baroh ki nongshong shnong jong ka jylla hi ngi lah ban pynkhuid lane ban wanrah pat ïa ka burom jong ka Wah Umkhrah bad shibun kiwei kiwei ba i la thoh kum i la mention shaphang ka election bad kine kitai. Ngeit skhem ba ki poetry kin long kiba sngewtynnat. Te sa ïa thied ïa kyrshan ïa i bad kumjuh ruh sa subscribe ïa ka YouTube jong i. Nga ngeit skhem ba nga la ïoh peit ïa kane ka teaser ka long kaba itynnad. Te nga tharai phin sa ïa enjoy, phin sa ïa peit, phin sa ïa shad ïa kane ka jingrwai namar kane ka jingrwai shad. Te sa shisien khublei shibun, nangne shakhmat ngin sa wanrah shuh shuh ïa kiwei pat ki nongïashim bynta ban ïakren ha kane ka rynsan, ha kane ka rynsan. Khublei shibun.